Mynta paralok ngan wallam sha phi ka khubor. Pynbun shipai ka Pakistan hajan ka jaka kaba kongsan, pynphai ka India. To ngin ïa sngap. Phah ka Pakistan ïa ki tank bad ki shipai hajan u Line of Control hapdeng ka jingïakynad bad ka India. Ïa ki Chinese made SH-15 howitzer ruh la phah shajan ka khappud India Pakistan. Wut jubab ïa ka India da kaba phah kumjuh ka kynhun shipai bad ki kynhun kali army. Ka report ka ong ba ka jingpynbun tiar thma bad pynbun shipai ka Pakistan la lap ha Shakargarh Bolt Sirjan. Ka Shakargarh ka don hapdeng ka Chenab bad Ravi, ka area ka jan sha ki nongbah India kum ka Pathankot, Amritsar bad ka Gurdaspur. Ka surok jong ka ba link sha Jammu ka pynsuk shi katdei eh ïa ki shipai India. La sakhi ha kane ka jaka ïa ka jingkhun thma 1971 jong ka Basantar hapdeng ka India bad Pakistan. Naduh sngi Saitjaiñ, ka Pakistan ka pynkheiñ ïa ka jingsngewthuh jingmut ban don noh ka jingsangeh ïasiat ha baroh ka khappud. Ha ka jingkhun ba dang shen na ka liang ka Pakistan ha ka sngi nyngkong, lap ïa ki drone Pakistan ha Samba jong ka Jammu. Pynjari blackout ha Hoshiarpur, Punjab hapdeng ka attack, report ka PTI. U DGMO Lieutenant General Ghai u declare ba ka India ka lah ban ai da ka jubab kaba dom bad ban pynsaja lada ka Pakistan ka pynkheiñ ïa ka jingsngewthuh jingmut arliang. Dang shen, hapdeng ka jingkren sha ka ri, u Prime Minister Modi u maham ba ka Operation Sindoor ka dei tang ba ka sangeh, kam pat kut. Pakistan बचने के रास्ते खोजने लगा। पाकिस्तान दुनिया भर में तनाव कम करने के लिए गुहार लगा रहा था और बुरी तरह पिटने के बाद इसी मजबूरी में 10 मई की दोपहर को पाकिस्तानी सेना ने हमारे डीजीएमओ को संपर्क किया। तब तक हम आतंकवाद के इंफ्रास्ट्रक्चर को बड़े पैमाने पर तबाह कर चुके थे। आतंकियों को मौत के घाट उतार दिया गया था। पाकिस्तान के सीने में बसाए गए आतंक के अड्डों को हमने खंडहर बना दिया था। इसलिए जब पाकिस्तान की तरफ से गुहार लगाई गई, पाकिस्तान की तरफ से जब ये कहा गया कि उसकी ओर से आगे कोई आतंकी गतिविधि और सैन्य दुस्साहस नहीं दिखाया जाएगा, तो भारत ने भी उस पर विचार किया। और मैं फिर दोहरा रहा हूं, हमने पाकिस्तान के आतंकी और सैन्य ठिकानों पर अपनी जवाबी कार्रवाई को अभी सिर्फ स्थगित किया है। आने वाले दिनों में हम पाकिस्तान के हर कदम को इस कसौटी पर मापेंगे कि वो क्या रवैया अपनाता है। साथियों, भारत की तीनों सेनाएं, हमारी एयरफोर्स, हमारी आर्मी और हमारी नेवी, हमारी border security force, BSF, Bharat के अर्धसैनिक बल लगातार अलर्ट पर है। सर्जिकल स्ट्राइक और एयर स्ट्राइक के बाद अब ऑपरेशन सिंदूर आतंक के खिलाफ भारत की